khubor ba man ka sngi, ba wanlam sha phi da u Nongïalam News. Ka VO jong ka Pun F Longpa mynta ka la khar ïa ki plastik, ïa ki miet ki nyier ha ka shnong Pun F. Te namar kata ki para ha ka shnong Pun F sngewbha wan ïa ka ban khar ïa ki plastik, ïa ki miet ki nyier ha ka shnong bad ïa kaba prat lynti namar ba u sordar jong ka shnong Pun F um kwah shuh ban pynkhuid ïa ka shnong. Te ha kane ka sngi ba ka seng Self Help Group VO Langpa Pun F kumta ngi la khar hi da ka jong ka VO jong ka shnong ha la ka jong ka group. Te kumta ki kmie ki kpa sngewbha ban husiar ïa ki khynnah ban wan ban bret ïa ki miet ki nyier ha ka shnong. Te ngi ong ka VO jong phi mynta ka dang first time ne kumno ba phin khar ïa ki miet ki nyier ne ki plastik hapoh ka shnong jong phi? Hooid, ngi dang sdang first time mynta ban pyrshang ban pynkhuid ïa kine ki plastik ba ngin lem bad ngin thang ïa hapoh kane shnong jong ngi. Ba la kyrpad ruh ïa la ki kmie ki kpa kiba shong hapoh kane ka shnong Pun F jong ngi ban kyntu ïa la ki khun ban ïa thep ïa ki plastik shana ne ship ruh ba ki ïaid hapoh kane ka surok. Sngewbha ban ïa kyntu ïa la ki khun khnang ba ki ruh kin thep ha kato ka byrni ba ngi la thung bad ym ïa bret pathar ha ka shnong. Ban ïoh ïa ki khubor ba man ka sngi, sngewbha ban subscribe ïa ka channel U Nongïalam News. Khublei shibun.